Kristen ki jongi kata kalong ki jingkali. Hagi jongi don ukpa ngala abanang kum chief minister kum Mr. Conrad. Ka kami kum ka home minister la ne deputy chief ba Preston. Bat ki kun le se ngala abanang kum ki jong ba Paul, mo tong amparin. Hato ukli du ka jingkali ka bang akwa la dalong wala ban kaliwat iki noilam ha ka government ka jongi hato bos jam kini noilam dai mano ya kan mau iki jingong ngajung Donald Trump ngasutna pelat presiden batmai ba boleh jeda ka wat ka ba ar menta jong kari Amerika kari ka crowbor kari ka real spa kari ka statam ka pertai way nong interview laang ko Trump wong ka Donald Trump barok ki ong yeme ba mene ubriu ba paunam tam ha ka pertai barok Donald Trump wong ngam dai I am not ong Donald Trump unong keli jingkeli wong lada kumta dai mano bat ulang ba paunam tam ha ka pertai dai Jesus Christ kumna menot banang kumta ulang ne nong keli jingkeli wong ngan ong dai I'll say it on Donald Trump ngan ong bai ba dai Jesus ba paunam tam ha ka pertai ba dai mo ba klido bos ngam tiếp ki he jongi ke government jongi ki bu ne am yo jisu ku mu boss jong ki ba khli du lada ki bu ngi sngo banong angu yo blai balada em hang note ke buram ke jong blai lada u blai yo ya ke buram ha ki yin ki sam ki jongi kum note u blai yo ya ke buram ha ka ri ke jongi haba ya ka ri ba ka jai ben riu la pelong de kilong yin kilong sam ngajuang baka rampai Kristen kalong ka Islam sandur bat ha kadai ka Islam kadon ka ding lada biang nang ne te la biang balada biang nang ne kanwan rai ka jing snewdur ka pasyakai kawan rai ka jing clothing ka pasyakai bat bonba kilong ying kilong sam ngam tip ha kadai ka pariong presbytery ki danem kilong ying kilong sam ki ba kadai ka ding jong ka pertai ka laya ban bamdo kilong ying kilong sam kam ke apostol sipawi we terter ubreu na kaisariat Filipi bekertem Cornelius am gekten ke jong belai lai tu ingi ba mo lambat ke ying ke sem ke jong ukilong di bereu belai lada upa ulong bereu belai ka shitom ba ka ying kan nom long ke bereu belai en rekin ilong bereu belai lam kam ke apostol kan reu arsan lai tu nong abandi Filipi habala jah ke tu ke jing kenyu jumai ula kri kala ke pamot balong ho Paul Silas ongko kenrat ayu ke dai ngaman le baru Paul ulang to men ngai hau jisu bau trai ten penim ye me ka yin jong me hanging is so to we ha bau pa ula em ula kala ka babot de we ha bau ka buram ke jong blai ka dan hau pa ka dan ro ka kemi ka dan ro ki kon Joshua ruang la ki we kim chakri yo blai to jit pi ke si ye no pi chakri re manga ong Joshua ber ka yin jong angin chakri yo trai kan mau tu ke jitu khana ka bakli bila yasngo ini jitu kena kali utu nahi ka school pen pau ye tu kena school ka school pen pau kena awang tu yang ye tu nga we kli jong ka yeng khak yang kai we kena atas kena dang perkat ngasong semut ita ta mong so dei ngasong si benong map kini ki pa jong ngam ong ye baro badan bon ki pa ki jongi le se kilong kum ki atas khana ukli jong ka inglong kum atas khana lam imo shumi tedem lane ngila banong kimi ki bom so tenan no don ki kimi ki pa Kristen ki batei ka yin ka sem da ka jingbu ai ki tin si ki tin sang da ka ba syo ka badat da ka ba pergem da ka ba le jubor wan yin ukpa ka ba wan ukla wan upa ke wan using upa kiu ki kon kiu kalap nang ding ken diak ni kendo iwe long kemi yang besar balai bimon kai lam besar hing jongi ong tong an sawan ngin to syong mentah se besar hing jongi ab sipang besar ngah ke jingka ki ngong nam lap kala yam kata ke kemi he bayang ta lam ti kala yam khamat jonga bar kalong pastor kan no sinte pastor nga bar kini ki kon mar khamat ki kon kelas tang sama ni haban phat sa tai saklau nomor pawan na jingbuan kiu nam jiyo jing suk ke pastor
Dan emang ni pariang presbiteri ki bepem kita kilong ing ilong sam ki baka buram ke jong blai kala dono. Hangno te ke buram ke jong blai. Dan ki pai ki basneng kun ndah la buai. Dan wei pa basneng kun ndala di usawan basneng kun bat wei kat badang ne tu ke jing di kata kadang ne ke jing steng ro. Long tu ke radio 93.5. Nang sange kan noro. Ipra marjan ki ong we boleh yo sngo bos nang kun tetiup tatu abu ai ya neng kong Samuel lai sao kai thu ingi ka jing fil ka jong we shakri jong blai ba kertang we eli lang do banyalam mila ka jong ka ying ka penlong yo ka penlong ki kun Israel ban shakni ya ka senduk ka jutang ka wan ka jing yap ki kun ki jong wo hopni bot pinia bat om tang kata ya lade ha ka karta ka bakandai ko prasnam ki khmat ki bom i bhashi labri ya snawe ka khubor ka bawan nangai khubor oh eli lang do ki khun ki jame ki la yak khma ki khun Israel ki la shajab ki Kristia bari ka snduk ka jutang lakni no na ki bom or syaham taw la kalan nang tanah jaka syang bot urndang jung la kedia ong ka tin ki jong bai ka bos ngau syar kai dan bon ki pa ki blak dia no ke jinge ke joki nomor kile bom sanyau ye kade dan ro ki long hi ngosam ki be farji mut upa ba kesni is bom ye dei singkrong ye dei da pai da kni shane pai pa satai dan na pariong bukum kita da kebuburam kaba pai ki kimi ki jongi teng don ki kimi ilong kimi jo sngo yilde kombo bleng thau swai ki so thau yo adam hadin bat kani ka pau lang baki kam ki jong ki shikan tien Ukraine ukpa maki shipau kan tien ta kata mo ka kimi Kristen proverb ka balai puai sipau ka ang ka breu ka babha wei bala ban syam ya kana baka dor jong ka kham kor ye sipun ki rubi kanwat gilong kemi ki berem dor ki badan negara ka presbiteri ule ka proverb like wei sipau terter ya gua banang ni ka presbiteri jing mi gilong kemi kumta kita kan ki badan ya ka buram ka jong blai dan ka wei ka jigi tho som kurim wei thu mama ha ka por mun swa kata usenrang kerteng driver ka kenthai ka keteng engine bat kejulong kumtangi hagi ki thanong kendong jeng isatei ki jubu kerteng kelumar bha bat nganga perkhat balada ka long kumta hamudur ki long imo ban yaklat ngamudur la daw driver udah ba expert kadno la daga engine mo la daga engine kam long la daga engine kala ban long engine ka bha u driver long ni kata ki para bangai be dag boboram mi gilong kemi ki be ki jongi hang ne ngam tep ni stay ngajulap ki dot gilong kemi ki balong kum ki simat kum ki nyang terpai sudai dei wanra uppa san spa romhon wanra uppa 1000 romhon memi to uppa jong ki breu banang ban kamai banang ban wanra bisa banang ban le kum ta meu bom ler balai kimi kini ke kadau ko lang baka buram ka jong blai kanom yo ki gisem ka jongi kawe ka kimi ko ang halau jong kon soi tau mama bidan kat hang ta pite wong no ku mama jong ku sipara baka wong la dau meu kon wong udeu kun soi phale phade ka soi la da pa bam de ka soi kum non khai meu kon de soi ikimi ki pa ki ye ki jongi nomor kata ha bangin mi na ke jesen ngakwa bangin examen yela ne ngin lek pai si ying ki sem ki jongi ban kemi la ka buram ka jong blai ka danem ki ing kesan ki jongi la da om dan dilit no ka kerten Kristen mentai yo ban bu ying Kristen masin jaru blai ha ba swit to masin jar ka jing bom ya ka jing ya per jing mot hang ta ka dan ka jing ya shot ka jing ya Christ ne ka jing le om ki dan ki long kemi ki bang na do bagai syang padu ngambat jumat ya kalong ni long sem te pastor ha ka ying ka sem ka jonga
Bunkam kita mensan ki pastor namar baka burung jong le kamyo jaka ki long ing long sem la ki long ing long sem ki belong ki rempai ki belong ki telong ki long ki bajngot himot kai lang salang kan ba na ki mi ki di drugs ki boy ki be sho ki badadat ki be lebor ki be le jubor bale kai lang salang ke jot wat kena iki na yalam jaga government wan kena iki na yalam sidang kena iki long ing long sem namar ka fil ke de rempai yin poi syaga round ka balai bat kani ka round ka balai nga tua begini keren ka burum ka jong trai ha ka baide ka singsar khada idan gini sni namar sakhen diat sni ngin sayo wani shimta ka MDC election banjit iginang mi khmat ki jongi komta nga tua begin wat laning ngin keren ya ka burum ka jong kenrang ka burum ka jong play ha ka baide ka de ka bantah ya ke general election hari India jengi la pelang ka arsan 3 Oktober ka kendai spasan puai bat arpuai Februari ka kendai spasan puah ka jing tumu jong ka long ba ki nong thap bot kin jet ya ule ne ka ki ba ibit ban long kum ki shakri ki ba hak ki jong blai ya ki nong ban long ki nong shakri la ne ki nong singchar ki ba hak ya ki nong shongshno ka election ka de kadai ban long namar kata ka ba khot ka ba kentang bat ba kaburum ke jong play kadai ban yo jaka lah kinong thabot la ne ki candidate probab akhat wei khat sau ka ang habadan ka jingalam ka bastat upai ba habam dan ka jingalam ka bastat upai ba upalan don kam namar kata ki no yalam ki bastat kadai ni kum kinong thabot namar kata ban yo ki no yalam lani banyo ya ke jingilam ke jong blai knang ba kita gino ilam ki bastat kini ki ban trai hak na ka banta jong kari ba ke chai penriu iwai pe iwai nangi ngitip bangi hap ban ajing kan wat ya ke ke banta ru akmat jong blai ki candidate ki gisni man kamit election bas ki ai ki jingkular ke baskam hado bom so thau su kano ka badai kano ka balai sam ka balai punya dukat ka pasan ka ong to IT lag lenki ho try te un penlong ya ka kanungut na pdeng jongi namar kata ki ba pendem ha ka jing duai ha ka bade with election Philippines sound reu ka wat khuslai ke baro an re ke baro da ka jing duai ka jing ai ngo to bin pendep ka jing pan jong pi show play kanungut na pdeng jongi ki ba ju duai na ka banta ka de ka kam ki ba shanya ha ka jing lam ka jong play ha ba ngin thap ki but jongi ne ngin shanya ki sam spa 6000 bây giờ phi ông cần bác sĩ nuôi no what ông keren ni ke sha don ki bahagia jaka begin up ye ke jinglam ke jong play ni up ye ke pisah don ki kan hun jungi kan ma ki por ki snam ki balalek don ka wei kan hun kong ngi di pathap pi ông boleh pathap kata jangan pisah tu hak kata wei kan hun le hadu bom yo thap chu kham snan yo pisah de pi kan nuru ko ki paranong thabot to tip baka sibot jong pi ka kham khlain bor ban ki kulis loi tagalong ka jing sisa ka jing thabot ka dei ka jing pen pau ka bakum no ngi IT la de na ka manta la ka jong ka jingem na ka manta ka nang salang wat mot bangi ngi le na manta ki we ngi le na manta ya la de don ki ba ken sting ki bom tre ban le thabot Don't we restart a man without a boot is a man without protection. Ubriu bom lek thabot la ne bom don boot ubriu bom don ka jing da ka jem ka jong phim lek thabot am don no dai pi. Ông President Malay Fuad yang United States Franklin D. Roosevelt wang no a boot is like a rifle. Ka syong hangi ka sibut ka jungi ka long kum ka sulai ka baklan bor ka syong hangi kum nang isiat ya ka syong hangi kum nang isiat la dang imlek thabot ki para bangi be bat ki para nong thabot ngasngo banong what you complain what you ujor la sai la isni what way habang la sim pisaru what pan pisasyo na ki da kita ginong job onda habangi ila sim lupa mentah
don tang ka wei ka badan kam ka bala ban pen put turoi bat pen kemen ye ke jing sniu kata galong baki breu ki babha kin nom ye shim bentalan kin nom le ai wei de wei benta ka gre wei wei cherkai ba inum kren shibon exodus lain yeu terter ngalai ke jing sitam jonga ha Egypt ale mamen mar kata pelai ki na ke jinglong brau na ke tiu pharo ba yalam ki sagarikanan nong blai legit yo Moses legit yo David dan Mikmat na kamata ki Israel Moses open yap yo nong Egypt nomor boleh ben ki Hebrew ka Istar ka ang ladangan yap ay ngan yap Henry na kamata lagi jong ki breungan let shows im ka balong persya ka hukum mong Istar utirok sing uyap baru IT la ke jingim na kamata ka hima khat sautra ayu ni lale na kamata ka imlang salang lada em ka mod bau blai dan jaka hangi ha ka baide ba ke benta nei maya arkhat niau pi ke jing sitam ang ka tin ke jong blai pi ki jing sitam ha bangi long kum na ke Jerusalem ka saklau balathang ye ki khardop jong ka da ding yang in ye te ban namlong ke jing la ran ni ka sanshar khadar ka ba khoi ka ba bha kata kada pendan burum sisa ayo blai ang gakten ke jong blai nei maya ke lai trai siteng ke lai trai siteng ke lai bat ye ki sum ye garanti mar ki nongsun kum ki jong tobia san balat ki arab ki aman ki wei lada dan ki kon samlai ki ban mi shakmat siki council siki assembly ba chi wei ki darbar thawang ki ba shakte ngi blai klem artaten ke burum ke jong blai saisin kan yeng rasong saisin pat hagde ga ri khasi ke bi ke jong kat nongut ngi ki bjuduai ku mola ki bjuduai na kamanta ke ri ba ke cai penriu ki bju pendam jela de na kamanta kani ke kam sultanat panruai tu kejurwai ka basan spa anyo pufra ka bang kan mau trai ka ri khasi kanti uberem baca shan ka muharu Jehovah ha ka pateng badang sa ka de jirwai kam de wala shina ro khasi hen la shina da u pastor G.A. Jones ubre missionary mau ban shina na kamanta ka jongi bagan long ka jirwai jong ka jingduai ki parabangit be ngakwa nomor kata ha bangi don mentah ha jana ya ke election to ngin lek nang ni da ka babu ke jingduai ke bakarpang na ka mata ka di ka kam bagari khasi ke bayi ke jongi kan em baka buram ke jong play kan yo jaka sai simpat in klat ige baro ngin nom ya khen ige baro henry ngin bu ye ke di mat jong play ai bo blem penyang ha ke bede baka de benda lese ga por ka dam biang in poi se raung ke bakhadu nomor bapti ki kun samla kin patyo ye ngin poi se raung ke bakhadu bakata galong ngin wat ye ke buram ke jong play haki kun samla Kristan Kumalong maning yele city scan ni ki kun samla banwat hato don em ko buram ko jongplay ki kun samla episode riu iwe gong pi ki kun to ko ngu ye ki mi ki pa na marka de galong ko ba ka hukum bat ko ba dei kan kolosai lai arpho gong ko ki kun to ko ngu ila ki mi ki pa haki e ki baro na marka ne galong ban pen so bha yo trai ko ngu haki e ki baro ka kor ko buram tariam ka bai ka bam ka di ka shong kha ka shoman ki bom ko ngu ban nyau ben ye ka ji kai ki mi ki pa ki dik big ong ka ten ka jongplay lagi long ibu start probab khat sansan episode sendiri ibe lai buram milau pa bela ka kami nomor kane na bawan penslam ka kerta jome ka kendo berkalong ka hukum ka badan ye ke jingkulan ka ba menyo ban man bha bat menyo muslim idon ki sngi I kumba ka jing buram ka jing ko ongo ka jong ki khon la ki kimi ki pa kala nang ja kendang la ki kimi ki pa ki badan markman Himla ban ko ngo bat penon burom kumnote pin penon burom yo blay bom la bagi Hagariam ka bay ki kun samla ka de sngi ka kwa ban kali hato ka burom ka jong blay ka dan em hagariam ka bay ka kup ka sem ka jong pi ki kun samla idan we samla ba we khna pule pastor ule kali samla yi Abalai kali wang itai samla yang antre pi balai pantre ubru bapa dah hilang betul miok pong petulun jin miok pong petulun jin na ngamtip kini ki samla Kristan jongi
hapo ke presbytery naki niau sngi ke sitio ke bangi dan kat no sngi ngiriam de geriam ke bapenon burom yo blai bekat no sngi ngiriam de geriam ke bapenjak burom yo blai ngam tiap sabishar mapi bor-bor ngejukren sepang ke geriam nomor ngisya kai pala ngajuang kumni gilong kumi bagi kun samla kan thai map yang ka khame ka de haba piriam ngong to perkhat kumni ko gilong kumi bagi kun samla ka be ngadai kun jong blai ni kun ka perthai ngandriam da gariam ka bapenon burom ne ka banlong ka jingriam ni kiwai penon burom yo blai ne banlong jingriam ni kiwai ngandriam da gariam ka bantap ila ka men ne ban penpau ila ka jong amat ngandriam da gariam ka ban pensa ya ka kolsor ka jong khasi ne ka ban tenang ya ka jong kiwai man ka sngi ngi duai ko pa jingi ubah nang riam pat long ko bang ko pa jingi ubah du job biang kumta kamet jong pi ka long ka yin song ka jong man sem ba khoi pi that madan yang de kamet ka long ka yin song ka jong man sem ba khoi ndala ngaju ang barbor ya kan he bagi don isama ki jongi de ko buram di bakariam ke jongki kelalong da shisha hak baki wei ki kala victims ki boloi loi ki kulung ki kena ki kala sok pedung andala ja ki ge yang sarak la mayong angko ki sama aswa ba pin rak la mayong persyak ya katu rak la ngong pasi suai gitu ki riam ki bakla ki jongki yang ini pa de yang fashion ni me fashion Kristen ni fashion syaitan ngantip agak ke juk fashion ke juk start laplut lagi jing bakla ke jong play samla Kristen ni samla sendang de kita tu besar ni kiti gi rendang samla kan thai ni nyumat ba ai play long su khlot lot ni ai do tu snau du khar don ki ba hab nyumat ro jau burom sunan kasintur ko boleh usna bahau usna baik kemlang happen kedor namti papariong presli donem kum kita ngathayan ni de kita ya khoi kim padan bukum kita nang i khoi bahai samlang ni dan ibe ikong nawar bailas tang ran gidi gisni do ko alang samla nang tai kham sniu dor ko apen bhabreu le plastic surgery bat ong kata ko kubor ha ka kubor kadon kata amdei ngathok ma haka kubar laang baitai long kami bakal kumno kata plastik surgery ko penstai hado be mlashu ben khabrip ki khmat ka bamut la shipei linter ko ki khun samla wat ya kwa ke dur bhabreu ngaten nai ter phi ni karyam lakat unong Los Angeles nong England keren pareng domlai ang ibe samla today we can dress without thinking about the people around us kane ka padang kane ki sgi bang yem nyen riam bai dan kam ben perkhat kita ge breu ki badan saudang jong yem dan kam perkhat ime pa atau postor sengkling kita men besan kum ta ter riam ka tomat ka babot kata riam dan speed breaker si ulang menyak kali dan speed breaker they shoot 4 lane rule ada 6 8 lane tela tak ada kejuk kat dalam ni setujok ini elek setujok tu elek mapi ngam lek kum malong hakariam ka bai kum ta ka long ruah ka bam ka di ka songkha ka songman ka akor ka buram i kum ba ka di ka buram ka jong blai i satang kat utau saihon wa sa atdem ang UN sun ka di percaya kam pulun su me ka bam mensua ka lalang kenam ngasong David tu jirai yansun kat banang thang sao kat tanang thau sang ka Bible ka itu bakalanang ka pra kitab Genesis ublai udang dep pen penslai ka pertai namar ka pop ka jingle jubor ka jing bom nai kat hadu bala pen ut plak ka pertai lap
kum tala penyiap jelap ki kata jing silai batang kala nang bakat kendai ublai ulah hapan thang do kendang na pedang ye ki atli ki twin city ke sadam ber ke gomra na mar ka pop ke besakai kila yabam ye di kila shang kurem kila penshang kurem kat hadu kila tumu ban bat bor ki angel ki jong ublai bon ba ki breu la samla la ne rang ba ki langat ka de ding ke jing pitar ke jong ublai na mar ki ken do thala ya ka de ke benta la ka long hak akor buram ke songkha chongman ka bam ka di kum kinang sadam ber ke gomra Piki kon sama jong presbyteri ngekentui pi to ai ko buram ke jong to ai ko buram ho blai lemba ke jim ke jong pi la ka long hakadu no benta ngi ong ngi don ke civilized society ngi la roy ke jing don breu ka spa ha ke jing start penban ha ba pai ka kor ka buram i ko mangila nangam ta ka daw ecclesiastes khatwei khnai wong le comment samla la ke jing samla tamakan mau me bo blem bishare me le kemen le style riam kat bamon di kat bamon shaks ngo ba enjoy kat bamon ta makan mau jitin ke ngipin hap kat tarajur ke jong play kumba ong yo belchesar on thau ye me kat tarajur belada shamba me samla phak samla paduna hang ta phin mat kumba man belchesar kamet jong pi gelong ying shong ke jong mun sim bo khoi kani kamet jong a gelong ying shong jong sim bo khoi di kiat nang ni the yo mun sim bo khoi da kiat ta ka buram ke jong play we samla ba karteng defender ba ka ying kala ai karteng kun kong defender unong yadai ka ying di dan right di drugs hadum ta pelajaran lut ke spa ka hajarah ying asam unong yada ban nong penjat ngajuang barbor tu ke jing tu kena panggaran o pangguran ba puri gamam long ra benrong ying jong pir ren don sensar halandet cinkang ndala wereng weng yo sensar kasarung ngapa khala da puri ke nomnut benrong tang namar sensar ha perkhat ma fi musim ko benrong da no jongi kat kini ki besyar kai ajupan kan mau itu ya gitu ka hamti damti sat on the wall ka klik ka bahe imet ibarat oh ke jing start pertai ngilah he again henry ha ke buram blai ngiring start ngirai ko ki kon samla ke be bat ki parabangai be namar kata ngakhat ingilang baro agre ke por kom mangalang mening in wat ye ke buram ke jong balai ke Los Angeles ke plu kadau galang ba ke buram ke jong blai ke yo 0% kesadam bat gamra ka plu namar ba ka buram ka job lagi yo 0% kari kasi ba jantia ka jongiro chisen ka sni kan saplu lada ka buram ka jong play kan 1 ka 0% lada ka buram ka jong play kam dan su hanga kum unong yalam tikna ublay unong hanga hilik mesidin jongal nganom itu ini em ngalalek krente haparyong presbyteri ngala jiduai te ngajule kum ta em nganom itu nganom itu hilek sidin jong lada ka buram ublay kamdan haki rempe kristan jungi kata rempe kan flu bagi jingi bat kan income kumnglong ne don bunba kilonging long sam gibla flu gibla income namar ba buram ke jong play kamyo jaka lada ke buram ke jong pa kamdan show ka sencar khadan ikna gari khasi jongi sisen ke sikan ja na kamap kumbaja sadam bat komara lada ke buram ke jong play ke jong kenrat kamdan show ki kun samla ke san tikna ke balang berkemla salang kin satuan namar ma phi ki kun samla kilong kalawe jong ke balang ublay namar kata lem bagade ke jeseng wan ban wat ban keli Syai kedar nangi wong lada piong ngade upang piong ngade ublay piong ngade beneran ngan polisin ukun buram milau pa bersakri lau beneran te lada ngalong upahang no ke buram jonga bala dang ngalong beneran hang no ke jing syap te ngi ong utrai ki pa ublay ni snai ban kerku ngi lembaga de ke jing slok de ke kubor ublay kerku ila ke jong ke presbyteri yang ni kenang roy pinang san bat ke buram ke jong ublay kenang crown hala ke jong presbyteri lema ki por paro ublay nang muta ke buram ke jong amen